I khublei ïa phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ïa ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa buh Guinness World Record u khynroo na Manipur, dei wa leh push up 109 sien hapoh 1 minit. Te ton sdang ïa cha ki khubor. Uwi na ki khynroo uwa na Manipur, uwa 24 snem ïrta da chna u ïa ka record wa thymme ha ka Guinness World Record, kam uwa khlan duh u leh push up hapoh pyrthai waroh kawi ha ka 1 minit. Ute u khynroo da tip pyrtuit ïa u kam u Thounaojam Niranjoy Singh, wei da leh push up u 109 sien ha ka 1 minit, dei wa tyngkhaiñ u ïa ka record wa rim yong u hi, ha kawa da leh push up u 105 sien ha ka 1 minit. Neiliang u Union Minister u Kiren Rijiju, da tweet u ïa kane ka video u Niranjoy Singh, dei wa thoh, "I am so proud of his achievement." Ish, chkeh skhiat une u khynroo, neibhah u leh push up 109 sien ha ka 1 minit te, ymtoh iwa ki. Phi na ai te ym tip o haduh katwon fit phi, tang ma da nga na ai te, 30 sien hi eh leh dang ïa o. Tangwa ki nong Manipur na ai te wa rap da kait hi ki ha ki sports, tip da yi sang ïoh ki u bam. Te du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, ïa ki khubor da poi cha wa kut. I khublei ïa phi waroh, lada ym pu em u dep phi u subscribe ïa u new channel, sniawbha ïa subscribe ïa u new channel, khnang wa ïoh pteng chooh chooh phi u ïoh ïa ki khubor wa thymme ha ki ktien Pnar. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ïa phi waroh.